Kane khot ka incubator. Kane phi la dang ne, to, kane, scheme ne kane. Kane ka ai ka office na ka u BDO jong Mawlai Block. Mo, hadien ba la tip ïa na ki kam ba nga leh, la ai kane 50,000 tyngka ba ngan thied ïa kane. Mo, ïa kane ka machine. Ba hadien kata pat u ai biang sa 50,000 tyngka ban shna ïa kane ka kamra ruh. Nga thoh tu mang tu. Ka bad u ai kane, ai sna phi. Haba phi la trei ka kam, phi mo kam shuh ba ong ba ai sna ta. Ki la tip shuh kam phi, ki la ai donkam. Mo, hooid, donkam ïa ban pan tu ne, dei. Mo sim la pan bad phi ïoh beit. Kita ki jingdonkam phi. Kane buh 500 ki pleng ni tre. Ba kata ba dei na dap 18 sngi. Ki pleng ki la pait hi. Ki la mih kham syiar to. Te ban pynrem ki pleng ne ba shu shim kano kano ki pleng. Haba na jied ba ki pleng. Nyngkong ki pleng ba khuid. Ka jingkhia ki kam dei ban palat ïa ka 60 gram. Pleng ba bahadur, kiba tip top la nong na. Kita ki dei ki ba phi lah ban buh ha kane ka machine. Phi buh ha kane 18 sngi. Te mar shu nap 18 sngi ki pleng ki la pait, ki la mih kham syiar ba khuid. Te kane ki la mih hangto ngi sa shim ba ngi sa buh sha Pakistan pat. Te kane ka dei ka niam 500 tylli pleng. Mo lada ki bha, na 500 tylli pleng phi lah ban ïoh haduh 400 tylli ki khun syiar. Kin ym long lut ba 500 tylli. Kin don hi ba sniew nangtai. Dei mut la kumno 400 tylli phi ïoh beit khun syiar. Kane. Te mo lada phi lah ban leh hi ka dei kam bad phi lah ban thied ki syiar barim. Kine ki syiar khot ki Rainbow Rooster ne. Mo. Ki dei ne ba khat la kum la lai hi. Mo. Kine lada phi kwah ri tang kum bam dor u long. Kine kroi ne? Em, ki Rainbow Rooster ne. Rainbow Rooster. Ha, te lada phi kwah pynkhap pleng. Kine ki khap pleng 70 haduh 75%. Kaba kitu ki BBT te ki kham khlaiñ kitu pynkhap pleng. Tangba kitu ki puh palat. Sam, kine ki kham jemnud ki syiar. Khap pleng 6 bnai hi. 6 bnai, hadien ki sa khap pleng. Oh, kite ki dei shynrang. Em, kine kite ïa pher jingheh, pher kata nga buh la ka jong ka jong. Ha? Kane phi hap ri 6 bnai, da ka sang khap pleng 6 bnai, haduh system siteng. Kine kim kwah pynpyrem. Tang te ki BTT tu te ki leh pdem tu. Te tu shu buh la ka jong shi te ki la. Kine ki la ïar man da leh kumne la. Hooid, ba palat jong. Te dei ngi dei, ngi dei bheh em, ngi dei 320 shi tray. Te kham rit dei 300, kham rit shuh 150, ngi la buh la jong ka size te. La grade la jong. Mynta ni kine duna dei, ki dang khat ba lai tray shi sngi ki dei. Lai tray shi sngi. Kine ki Rainbow Rooster. Kine ki kham jemnud, kine ki kham lait ka jingpur. Ki heh, ki heh, size te. Wan ki jingpur ba kum long ki, ki rung labour room te por khakur da kha ka style. Ki kane ka long kum ju. Oh, ïa stock la biang.